Shubor na kashlem jong unong san hima. Tena kalian ka VP Youth Wing ngimla ban su ngap la de ban su pet ya ka tu ko jing saprang stat jong ka wei na kitu ki video ka ba le behe jong wei ubrio ubala jerong keti ubala tha ula kura bat berngamru ban sei da kata ka sulai ya tu nong nya sumo. Tena kalian ka VP Youth Wing ngi penrem jur habidei bat kani ka jing le behe jong utu ubrio bat hakaju kapor ngikwa ban bu ka jingkeli ya ka police department hatu fila le yu ya ka tuka FR ka bala file da utu nong sho hatu fila penstat bat hatu fila kem le em yauni ubrio ubala le bahe ba hadu ka tu tena kalian ka jungiru ha ka ju kapor ka Youth Wing kamla ban priang ya kitu kijat brio ki badon kum ka tuka jinglong le bahe ha ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ki patba kan bu jingma ya ki rit kiria bat dan bok ba layo ban ring ya ka tu ki video ba uni ubrio menta lat petchu ulangat akti kaan bat kaan ka di ban penstet ka di ban kem yu bat lada yo ban ring na tu ko video ngatrai uni ubrio ula asu lat suk bet tena kalian kajungi ngikwa ban bu jingkeli bahatu ki brio ki badon ha kabor hatu kila ban le ka paman se hatu kila ban su berngam merset ban su tha ban su tlasi ban su syo ya kiri upat ba lani ban su berngam ban sei tiar ban su sei gon ngitip ya kata ba ki brio ki badon ha kabor ki bedon ki baya jan bat ki brio ki balong he long han kila ban le ka bomon dan rei na kalian ka VP Youth Wing ka jungi ni kwa ban pen pau kum ni ba kani ka culture le bahe jong kini ki brio ki badon ha kabor la ni ki brio ki badon ka jinge dei bat kita ki badon ha kabor ki badon halor ba bunsian ki shit le ba kum ni dan na kalian ka jungi nginum aila na kalian ka jungi ngin yang ba upat ba ngin yele kat bala ban yarap upat ba kenang ba kini kike boro kindu jan hapo kari kejungi dena kalian kejungi sai sin pat ngi kentu ba kum kini kijat brio mo kiba berngam ban sai sulai ba kindon hake imlang ka salang kanlong ka pama hadu ka tata te kum kipat baru ngaso ban ai kublai le se mo kim dei ban tieng kidei ban mi shakman ban pentep sengi ka Youth Wing ru le se yo don kum kini ki jat jingle kumbale uni ubrio yo uni unongnya sumo bale si yo don yo kani kam dei shu tang kasin ka beningkong yo kala dei ka babun sin tina kalian kajungi ni penram jur ya ka jingle bahe jong utu ubrio batna kalian kajungi ka Youth Wing ru ngim salia lada ngitip ba kinung ki brio ki bale kum tu ki jat kam le si yo ki dei ki baya jan ki he ki handu na kalian ka VP Youth Wing kan penram bet nginum salia la kidei ki bahe bahan la ni kidei ta ki high level tena kalian kajungi ni penram jur ya kini ki jat brio ki bale bahe ha ka imlang ka salang kajungi